Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka Jaintia Hills Truck Owners Association, kaba long ka shatri jong ki trai trok, ka la sdang ïa ka jingïakhih ba khlem pud sngi da kaba bat bad pynphai haduh kumba 30 tylli ki trok kit mar jong ki karkhana pynmih dewbilat. Ka jingsdang jong ka seng ban pynlong ïa kane ka jingïalang ka long hadien ka jingshah thok bad shah shukor kaba na ka por sha ka por ha ka synjuk ki karkhana pynmih dewbilat kiba don ha East Jaintia Hills District. Ha ka jingïakren bad u President jong ka seng, u Bah Biangshwa Shylla, u la ïathuh ba ka synjuk kaba la shong jingïalang kyrkieh ha ka 29 tarik u Ïaïong 2024 ha Tuber, Tahkhñiang, East Jaintia Hills, da kawei ka sur ka la rai ban sdang noh ïa ka jingïakhih kaba khlem buh por. Ki trok kiba la shah pynphai kylla ha kane ka sngi ki dei ki jong ki saw tylli ki karkhana pynmih dewbilat ba kynthup ïa ki jong ka Star Cements, ka Dalmia Cements, ka Amrit bad ka Green Valley. Kane ka sngi, na ka liang ka seng trok, JHTOA, Jaintia Hills Truck Owner Association, da em ka meeting wa pynman ïa heini ha Tuber Tahkhñiang, ha khmat ka office ka yong i, wa ha jingïatoh wa kane ka loading cement clinker, wa ki factory wa em heitei ha Lumshnong Thangskai, wa hajar ter ter, wa da em ka jingpynbeit wa kine ka por sha ka por, wa i toh ïoh loading la kamno kamno toh ñiaw toh 40 tylli shi sngi. Tang ha ka jingïatoh ka man katte, kine ka bnai, ki waroh shi bnai hi, wa ki da violate ïa kita ka jingïakut yong i, ha khmat ka, ama ha khmat ka district administration, khmat DC SP, la ka por sha ka por i ïa chong i. Da em leh ki minute ki wa ïa sign i, wa ïa thoh i wa ki, wa i ïa di loading im hoi duna ki i, ha ka 40 tylli shi sngi. Da ka man katte ki, ym kheiñ dor, ym kheiñ snep de ki i, wa da pynjaw lut ki i kam man katte la ar taïew, tam na lai taïew. Da ki kari yong i da ïeng ma ïeng. Man da i klam ma ki da ka phone, man ka por ba i phone na ki da ong ma ki im em demand, im em loading i na. Da i da check i kari yong ki, man da check i kari yong ki, nga ïoh kari yong ki lai ma lai. Yong i wa ïeng. Da i da pynman ki i mut ka wa, ka wi na ka jingdohnong, ka wi na ka pynsngewsih, wa ki thok i dap markhmat markhmat. Wa yong ki kari da ïoh phi shuwa shaneng paralok. Wa kam ka Star Cement. Star Cement da em kari ka kam wa 300 tam. Ïoh ba da so da so ka surok. Tang hein ong ki chim em, em demand, em demand ne. Kum em demand ki kam rulai ki dei ma kena hoi ma hoi tu. Te la ka por sha ka por ïoh phi ni factory em heitei ki pynheh ka plan ki. Ïa ba da ïoh phi ka public hearing ko jok man la ka por sha ka por kwah ki pynheh ka plan. Ki leh kwah ki pynheh ka plan, tang ki demand em. Nga i liang i, i ngai ïa kini, kini man ka duk ka thok ka su ka jler don hi. Te kata kam te kini ka por ka kyrpad jur leh ka liang ka government, wa u sngewbha u ïarap lang u i, khamtam i ki wa chke khih chke khan ha kini ka kamai kajih da u bok gri bok motor. Ka man kata da liang ka state government i em ki ko generate kam i wa ki khon ki kti yong i ko pass matric na pass 12 BA MA ter ter. Ym ïoh kam ïoh jang ki. I depend ba i ha kani ka bok gri bok motor. Da ba i leh ong am te, i ku bok gri i mada, da bok i di gri, i rap jam ka investment i u sai gri i. Ba bun ki bank ki ïarap i, wa da em ki bank ki i zero down payment. Te sun i di ka installment ku man ki bnai. Te i, la, man ka ha kani ka juk ku katni, wa i chah leh beiñ i ka por sha ka por ni bar jylla, i mynstep ki wi, da man i ki wi ni ki bru wa kyrdoh bam, kyrdoh dih, la kani kamai kajih yong i. Te ki khon kyrdoh yong i kata ki, da thok ki kam ka jang, shan shitom ha ïoh ki. Kata kam te nga ïoh, kata nga, da man president ka ma, chisnem chiteng kata, nga ïoh hapoh te ong i kata i da biang, ki du da em qualification ne. Man da kylli hi te ong ym ïoh kam ïoh jam e. Tymban sei hap ïa trok. Hap thied hap sai da gri. Te kata kam te pyndaw kyrpad jur government la u sngewbha ku ïa klam ïa kita ki factory wa i chem ïa kini ki apot wa jingjar phi i kata wa ka ki da rah ka spah ka phaw ku yong i ni ka por sha ka por wa ki kamai suk kamai saiñ ïa hini. Te i ki trei ri trei muluk i da man i ki nongpait e. Da man i ki nongpait e, ki wa kamai i wa pait. Te kat, te i liang ka saiñ i da pyrshah jur ïa kini. I kane ka jingïakhih ne da pyndong ïa ki kari yong ki, pyndong ïa ki kari yong ki, pyndong ïa ki kari yong ki, i te em ki phra tylli ki factory. Tang ka man kata i pyndong ïa kitu pynjaw lut i. Kawi toh ka Star Cement ku pynjaw lut bha i, ku ar ka Dalmia, ku le toh ka Amrit, ku soo toh ka Max Cement. Te kine kiwa ei lut yong i, i lah ïa ki, neibhah ki plie krehlang ïa i ka por sha ka por. Te i, ïa ki khlem pynwit pynthut. Te kine ki soo tylli pynjaw lut i, i ym ïoh ïa kane ka demand yong i kam ju ïasaw ïasain i da kti i ha khmat CSP wa em burom, i kane ka jingïakhih toh u lai beit ka shakhmat. Dei ne ka ktien paralok, khublei chibun baroh.